Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uwei usamla ula Khlad no Hashen kadwa Arngut ki weipat kila Mynsaw jur hadian baga Scooty ka bakishong ka badan your registration number ML not san AG hanyo not Uwei kala Shah Tynrah kali ka bala subajur bakala bandai ka trok katkum ka jingpau kidak shaka hakate ka jaka katkum ka khubor boleh alum kate ka jing Shah Tynrah kate ka Scooty ka deh kapor khat arsteng minstep hagi benta jong ka surok ba ha Umïam bat kate ka trok ka ba omla satya bantip kala phet grat na kate ka jaka hadian kate ka jingja na kalyang ki pulit ka thanat Umïam kila pentip ba udeu samla ubla Khlad Hashen na ka jing Mynsaw jur hagi benta jong ka khle udei ubla tip kerteng kum u Rahul CH sangma na ka shnong kasi para South Garo Hills kalba ki Arngut ki weipat 4 yo kerteng satya bat ki dangdon minta hapdeng ka jing Shah Sumar ha Civil Hospital Shillong ya kamet kabasa jong udeu samla ubla Khlad lepen kitno Shah jakabu medyap jong ka nongpo Civil Hospital na benta ban pendep ya ka examine postmortem bat na kalyang ki bor pulit gidang penong ya ka jing toket halor kani ka jingja Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jong pi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.